Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Mentarski kedegaski jongka jengdap nyosnem jongka MSSO. But kadailu ka get together jong kita khot jongka MSSO mentarski. But ngala yo we lang du yo ki paralok pada ki badehi ki nong ai bor ai buj nong ai mensim yang ni keseng. De hakan ngerski kadai ngerski ke bangi kan mau buram tadi ya batai bor balong presiden yang keseng. Jauh bakum keseng haka election ke ba arah kat kendai ngilai trestom ha. Batban penyo i ya ke jengjop bain long MDC jong ke mulai. Bat ke jenglong MDC jong i kalai buram si saya keseng. Udai presiden yang keseng. Bat ngida so buram ngida so sarong sisa ya ke jenglong MDC ke jong batai bolong patau. Namar boy batai bolong patau idai beriu bam di song thai. The village of office jong i ka don ka wei ka signboard patho no time to sleep. Badai sisai badai bolang patau di beriu bamju sangthai beriu babe nak wei ki jaka shakwe ki jaka mare nak wei ki jaka shakwe ki jaka badan bong badar pikwa bakano kono ka kam kandep ai hau beriu bobun kam un pendep ya ka hakapor ka babiang bat ni dei sisau batu bo di beriu bobun kam mare kumskai bro chski ndai ki kam baro kidep Kumu MDC barit iyo i baka jintrai jung i par kalong ka babor ba ya ka ba ngatrai ladang iyo nujor bat kinom mi bat ki ba kham hajrong lu ngatrai kinom la ban pendap ki kam kum pendap bat di buatan kumu MDC lu ki katukan ni ki major achievement ki jong batai bolang patau hapo mulai constituency ki langkum ne harum hakabayo dei bat ki surok pilbludi tangkat tu kan por mas job ya ke MDC ngi bai batai bolang patau ila pendap ya ka black topping of pilbludi road from mulai perlopom shadow moro piye hi de piyaj manta ba ya kan ikut surok bar ko waila de black topping kata ki jingle stombar ke jingkit khia ka jongi batui bor nanta mi iru ha batui bor bom de breu bakhim jumut ikan mau wat ekonomi kbat ki blak flat no rukumba fs kaji daida to kadau ba ya kan ko mulai bypass dei mai bashim ye kay initiative banlek ke government ban penting kenal bayar katai ke mulai bypass road and jer keteng da ka FS ke jirut ni so buram yo ba te bor patau uba ai ko buram ye ki bla trestom dak mantung uru nanta rapiat menta ya katai ke mulai bypass punyu i yang suruk ka badang atmai kata katai ke mulai bypass to airport road ya kapakat bersuk ye kinong lek kinong wan agi badan kam banai choboy ru kim dan kam than bandai nak ni surok baru kin sam nak ni ku surok na po mulai bypass ban poi setai choboy lumbong patenta teter kata ya chakman menta nanta batu bor la pnio ru ya ka pilbri road ha mau thawar lo mautnum gra pele cholo mautnum batu bor la da stom ban pnio ya ka tu surok ha po lo mautnum nanta kadan ka surok ya ka ba uwen ni kiri rong ba uang kajing ap ya kan ka surok kalalong kum ki paj Israel ki bayai ap nakamta south hosnem but ya kan ka surok kadai ka surok ka bapnya so ya kan bot siar bat kum jiur
Bagada ka surok kal pensuk ba ya gibriu jeng tu katanya hakalai kawan ko jungki namar kimtan kamsu banlai chakane ko surok ba kilala banya chokkat na jiyor somorfiar barbanmi syar surok ba na ka benta bakin yo kali banlai chagi jinglai ko jungki kadon sakawe ko surok pat ngatrai fikan mau hi la pide ki no samstong jo mulai pini i ka tu ka surok ka ba nang nin mulai morsiar nonglum kaban mi syam mulai nong pedeng kadai jaka ka bakhim ban kadai jaka ka bajobo bha ko dap ka jobo ka jabanyu tu jaka ndoi bat buat ka jisat ka jungu ulala ban pelengi ka tu jaka dak surok ban menta kata ka surok la pinyas no alang ya komersial ban nong pedeng bat ka tu jaka ngi ka ka surok biat medi nangta batu baru long briu ba ka khli jungu ka long ka bashampang Nomor ba namulai hamulai ru teng ye kidang iki barit ki paria nyinyim tip kanu ka jaka ka badai ka mulai morsiar kanu ka jaka ka badai ka mulai selai karya khamtam ki banabar ne ki samjing kidan kam bandai chakawai menta jong ka mulai teng ki samjing namba bakim tip hai ki don ka ta ka mulai denat ka batu bor ulap mi de kini ki signage ko pamot pahaman le kilat jong ko mulai labo ka badai bandai chumulai morsiar la thok mulai morsiar ka badai bandai chumulai injir la thok mulai injir ka badai bandai chumulai sumri la thok mulai sumri kala pensuk subun ye kinong le nangwan ka balai pat ha ka bayadai pat ka MGNREGA ya ka ba hauluk ulak ni jutip ya ka kum ka jingtrai sis pas ni kane ka jingtrai sis pas ni kalong kum ni Hakapor mensua namar pa mulai ke dan hakasen sestang. Ya mulai la tup ya kakum ka semi urban bat ka semi rural. Kumta ye kiskim pendroi soru ngimyo namar ki yang hana bakadai ke urban bakadai ke rural ye kiskim pat ki badain ban pendroi ki no kendong ngimyo namar ki ang bakadai ke urban kadai ke sor. Kani kalau bu jing ya mulai bat ngiladu tak pau nem ngiladu ya kejuman toy kabadai dasar gitu kabadai na mulai gitu kabadai na no kendong gitu tenrai dak justar ko jong batu bor ulalai bentakit ya kani ke bro hadin bulalai tokit ulalap ka babu jing ya mulai banyo ya ka MGNREGA ya ka banyetup kum ka cintrai sis pas ni kadai namar bakam mulai dan hakasan sastong badai daka inisiatif ke jong batu bor ba nakaliam jong chief minister la fikir ma tang ma hi de kinong sok kuar dia kan ma hi kadan ke jing yalang ya ka balak hado state convention hall do chief minister bad hakata ke jing yalang lokhat lang ru ye kinong mulai lokhat ye kinong upper shillong lokhat ru ye kinong penthor lokhat ru ye kinong nong thumai banata ka jingalang la penpana ba yakam mulai ru la di notify no na kata ka jinglong sesastam but hadin ka tau ba tu bor ubudin siapa sia ubudin khachi khaj ka hadu ba menta hapo mulai ngila yo ya kata ka jing traces pas ni ya ka bangi khot ka MGNREGA but da ka jungwan jong ka MGNREGA ka mulai ka yo nong subur ngatrai ke orang ba stong haman stong ki jing trai ka ya ja bo ki jing pniai ki jong ki but kam dai tang ki jing trai dai tang ki kam pedroi ru kane ke MGNREGA kalawra ru ko jung mentoy yo ki long yeng ki batu bon apreng ki long yeng ki batu kelayo ban trai hang to bat kelayo la ka jong ka bai nong sngi ki jong ki haba ki pendap ya la ka jong ka kam ka bersau dak jing trai bor ba ka jong batu bor lang pathau ngila yo ru ia kata ka Jal Jeevan Mission lan ka JJM ya ka ba pinalai pantai senang kendang kilayo ndai ngidon bok pada jing trai stom ka jong u ngilayo ban perung hapo mulai ru ya ka Jal Jeevan Mission lan ka JJM badda ka ni ka jungman toy ka bakin yo kalong ka benta jong kendang kwar ka blok halai nang ta ka mawyong jupong kum thlong ka moyong rim
jojo tin yo ya kan ke jumat toy bat kumbalong menta ko taka kam kalana ya chai balar phi le chiti ke benta ju kom thlong pensi ya ka top ba he ba ya ka bladet na bat ngi khmilati ba ha po kini ki khniat por nga thrai ka kan sopoino shaman le ke tingkong ying jong ki paralok ki jungi ki badan apa ngalai thlong nantai ki badan apa blok halai melanang par ki badan apa mayung jepong pat menjuru ki badan jepong mayung rem song hi ken thaki ba ki nala bar ki footpath la ai la jan habaro ki snong ja ki snong mola ban mara ka jung khua ja ki snong ki thau pat pan pensuk lu ia ka le kawan jong ki nok sek snong benta ka pa su fau pat ibatai borlang patau ila phairu se ki jung non kam jong ki nong sajjan nomor vi ho mulai ki babun ba hi ki babla jok po ada ko sajjanong ba nak takarau ba patau ila khai khmat lu se ne ka benta ha sing yang modal beki ila ai ka fencing kanala ko pon ka platform nang taru bat ka porot filter nang ta hapo permau ila ai ka approach footpath bat ka railings sing yang foot mori ila ai da ka tang bat ki week bat ki jundan kam Hamauro ila ai la ka jakar sajjan bat ka footpath nata haslai karya ila ai ka washing shed ka jaka ban sajjan ban yadan na ka skina uslap nata mawyong jopung ila ai ru ya ka washing shed kataru ban yadai kinong sajjan na ka jing sit jong ka ski bat na uslam nata hamawyong rem lumpulon ru ila ai ya ka washing pond bat ka platform nata po malai nong pleng umpo liu ila ai ka washing shed nata po moyong unjopung bat moyong rem ila ai ka approach footpath nangta ka benta ka bakhat wei pade ibatai berlang patau na kajing trestam kajing ila laban punyo ia ki motorable approach road CC po malai madar beki pata nata pun muri nata pemelayun thlong lumone nata ho juyur matoro nangta hamatwar ilala ruban punyo ya ka pump house nangta hapo mapngoj ilala ban penbiang ya ka viewpoint nangta ila pensna ya ka toilet bat nangta bat ila pentap tunum ru ya ka wei ka yung school ka badon hapo matwar kata ka yung school kadai ka yung school ha ka ba ki balai chang ta bun sini ki dei ki beduna ka yo ka kon ba patau ta ka justar ka jung u yo ka pangimpat ju mana menuru ba te bor ula penyo ya ka jingyarap na po Assam rifle ba ka jingyarap jung Assam rifle lala ban pentap tunum thmai ya ka ta ka school nanta pun muridu ila penyo ya kajaka lechobar lan ka toilet ila punyo pada ka no po GST hangning yu ka justar ka jung ubreu kumno ban klong yi ki jingarap na kalang sudong na ka penta ka jumentoy ka jung paiba nangta katukat ne ke solalai bar ke solalam so ila ai ha ki benta ki bakham tong san jung ka mola ko bakhan lai ila ai ru ya ka pi sistem ha po mulai pun muri nyam la ru ban klet hang ni ya ka jing sakri ka babor ba jong ba tu bolang patau ha ka por lockdown pikan mau hi ba ka por lockdown bon ki bri ki bapri kim yo ban ni bela kim yo ban ni sngi ki ha pat sabut ala ka jong ka yeng ba tu bolang patau bat ka jing sundan lem jong ka MSSO ila le chokleng ki snong ban ai kat tu kat ne kat ka ba mi ila ai ban ai khau ban ai dai ban ai sini ban ai pan bat ta ter ki ki pniang na ka ta ka jing don kam jong pai ba ding ye hang ne ye ka jing trai ka bor ba ka jong ba tu borlang pathau jing trai som jong ba tu bor ni la yo ya ki kat tu kat ne ki community hall ni haban pin kan mau hang ni ba ko sing mam kan ro community hall la yo full construction da ka jingerap na ka chief minister scheme nang ta ki don pade ki song ki thau ki ba shim dan kam ya ka full construction ne ki don kam ya renovation but ka renovation kalawan po punmuri kalawan po mayong jopung ya ka bla ya ka kanro
nang ta ka selai karya ya ka blai da ka approach road ka banyalam sha kata ka ying snong nang ta ka yang help ru kalau yo ya ka renovation scheme nang ta ko mulai mtlong ru kalau yo ya ka renovation scheme nang ta hapo ba sakram ru la yo da ka jingya rap jong ba ti bolong pathau ban penyo ya ka ying snong ka batmai nyamla ru ban klet pada ya ka jing sekri jong ka ambulance ya ka ba ka dai jong ka MSSO hapo ka jing lam jong ba ti bolong pathau kane ka ambulans kala syakri ya baru ka baik mulai la ka dai ka pangristom nya dai ka yapem baru hi ki badan kam ya ka ambulans kim judu ya ka jing syakri joka padang ne ngi habruban ai ka jing ro yu batom ba pentul duni ya ka syaka jong ka ambulans barubam juknyum la ka dai ka pun men la ka dai ka pun men yang la ka dai men slap la ka dai slap na ka eru rai bakloi be ban ai ya ka jing syakri nanta kumba pilayo so meneru na ka jing kren jung batu berlang pathau ila kren ru sapang ka jing siang tail se ke footpath na tulpom cha do FCI junction kum la piyai manta piyo hi bat ngi sul sorong ba kum mulai la nuk nuru jelair kat dan bat ki jaka ki baca padeng sor naman ngi i ba wat ku footpath ru la siang tail kene ke ki jing i jingai ke jong batu berlang pathau ko banyo pin lasngi sejanya trai ni sayo ban pleno ya ki floodlight sang ne po madan he stadium ban nga trai kan long ke jing men toy ke bakrau bhan na ka benta kinong snong jak snong mulai bat kham dam be na ka benta tu ke samla hale se ke bamla ban pulut ya bisa ban le ban yela ka se ke jaka ki bakham rem kador bat min miet kila ban yela ka kum ba misngi hi kata ka dei da ka jing i jing ai jong ba te ko lang pathau badan ke jing i ji ke samla la warra da ka skim hang tai bat ki floodlight ngatrai na du la su se jan la la ban i ban penon kam hang tai pom badan he nang ta ko ba prapat ke beautification and providing infrastructure at Senapani Malay Nongkwar. Pi ba hangtai po Senapani menswa kadon ka jopo ka jopain ko nyut kanyer hang tu ya ka ba kan bagi turis pada nolor ka tu ka jung sonyum nolor ka nyut kanyer kidang wan hi ban jungo ay ko Senapani nama ka de ka ko plapau ba tenrai dei ba to bor bala nak jung sekri ku jung uru ban wan ra ya kata ke beautification lan ban penitnat ya tu jaka ndai tamal penitnat ru ban wan ra asnan sak infrastructure ya ko bala bendan kedukan sya kila bendan ki restoran kila bendan ki cafe hang saya po tuna pali bat kata kalau wara ke jung sorong yangi kinong mulai udai brio bai je kesamla baru ujuk kerennya kan kaktuin ko ngas si ngapai donut habaki samla ki ngop no housing di Bosnia bang aku mau pakai election wahana la danga jok ngaku mengaku meli kabaning ko ya kalau bangan ya kun bangan pendu jauh ni ujung di Bosnia hapo mulai tong bahas ni bok padi bokri iklam yo ya jing job ndai wala kataru iya trestom hi ringkat bar ke jing trelang jong kam mulai tong dorbar bar kadadu katai kan nesa hang tayo po makunro kabadai ka kam na kamataban ai training yala ki jong ki sipai ku jong i yala ki jong ki nong tre ku jong i ndai ya ka tai ka kam ru ila ai sumpai sya ka mulai tong dorbar ban lulung ya ka kinja jaka ai jing sumari kita ya ke bengi ka di addiction program te ngayo iba katukan ngut ke samlanang ta kilami bat kila laj no niu jing di Bosnia bat kila sedang bandai no laki kam kijam dan no preng jong kiru ki blalong no kinang trei ki jong ba pathau hi nang ta ha ka be de yo pada se council pada ngem la ban klet ya ka jing trei stom ko jong ba pathau ringkat bat ki para MDC ki badan hang ta yo pada se council ban penyo asendan padu ban pas ya kalan and lineage act badia kene kum pakalong mata kala long ain da kajing ajung menjur jung gubernur ka ar potre jung na September jauh nam ar jara pusau deina takadau
ba kinong mulai hikem la ban klet ia ko jing le ba ka jong ba tu balang patau ba habang yu I pat bo ba tu balang patau Ukraine benyau bumi ke election MDC ke pemerintah ngem so fly ka ta jing so benyau ko jing I nomor kat kini ki jing trai kat kini ki jing le kat kini ki jing turut rai ubo pri ke election mali khamyo ya ko jing job ka jing diau hi ka wan ha ko jing long bri mo ka jing diau ka wan hi pena ta ka dau ubo pri ulak ren diau bar ong ba halasi asakin banyele ekonik election MDC ko pemerintah dena ta ka dau ba mentaru PE bo pai ba PE de ki khmat hi bo pai ba pada ba I ba buram ba sngongu ba I ka jing trestom ko jing I bar badang milanti ya shibon ki kam ki badan hang ne ko mulai ba im pendet nomor ki I bu doi briu batre briu bom ju sang thai na ta dau baro hi unong mulai ya penbori ba tu balang patau ba kan election MDC ke pemerintah un mi chakmat ba bo pai ba ukular ban ai ya ka jing kersan ka ba pura ba ngindu pyo biang thai sin yu MDC batrai unong mikmat bom chong thai ha ka kateng ke jong ba te bolang patau bat ya ka parti pajba I ha ka jing start ke jong ba te bolang patau ba injiet banyele nang ka dung parti ru bat ka kular ka long ba la roi ba tu bor yele nang ka dung parti ru ka jing kersan ngan ai kum ba ngi ju ai I ba induk yo ya ka jing job men ta ka sin